Tahagani ke por nga sngongo yu play ba ngala biang mentah ke sngi ke banwan ra biang shifi gani ke jing hikai ke bakodor ke banga ai kerteng ki badan kam tam ke jingim bat nga duai bau play un yalam mi pi un pen ki ye ke do no jong pi ba pen berkat ye gani ke banga keren ba pinom pen na ikai la ke jong ke jingim ha ke ke bam da don kam Namar banle ek bam da don kam tam le agini sngi gi bkhado le se gala ka balong ka ek basule no ek ai ti de ne ta daw shwai ga bangan pen kot arta de ne gi jing hikai me da sngi ngin se peteng da wei pat ka bat mai hagini ga sngi ka ban wan mande ngakwa bangan da ban ni fi ban pen ken mau biang sa shisien Bahabang hikai ia kini ke jing hikai ke banga ai kerteng ki badon kam tam haga jing em. Han ngaladap ong fi ba ka badon kam e ke de bangin mat eu try. Ke jing penim ke jang ban shami ke jing penim ke ta de ke ba jorong tam ke ba khli tam ke badon kam tam. Dia ke ta ngaklem ngala krena du besdang ngam wan ra e ke ta ni ke jing kai. Nama ke ta de ke ba jorong tam. Henry light na ke jing penim. Ngayo haga Bible baka badon kam tam kabangada yo baka Bible hi kapendan kam kata gadai ngayo nagani ke kitab proverb kelenang ke besau tapi puli de khat ke benyau ke ong ke jing start kedai ke bakongsan pia baka Bible kapendan kam ki kitien ke bakongsan kongsan ngamot ngini pet je gane habaka ong kane kedai ke badon kam lani ke bahajrong ke bahman Pihapan perkat ikata. Kata kata ngayo naga Bible ngan shim naga sngi. Baka kita proverb ka ong ke jing start ke dei ka bakong san ka mut ke dei ka ba. Ngihapan bu bahaya ka khmat ke dei ka ba. Ningkong ke jingim. Tinggal keren bu ni kan eh. Ka ba ar ka ba ngala keren ha ka voice message ka ba san spa nyau po kundai. Ngala keren ba ka ba don kam tam ha ka jingim ke dei. Ban shong ha ki kijat ke jong try. Bat ban shashkor ke ketien jauh. Kita gede ki artli ki nongrim ki ba uchi su uong. Haga jingde bat ke yeng ke jong ke Martha ke Mary baru Lazarus. Uong ke Mary kala jet ya kita ke benta ke babaha. Ya ke ban omrong no naka. Bat kita gede uong tang ke wei ke badon kam e. Tinggal apen piba ban shong ki kijat jong try kedai ke badon kam tam ban yo ia ke jing start kedai ke badon kam tam ban minta ke sngi ngini pet na ke Bible saka ke ba Bible ka ong ba kedai ke badon kam tam kata kedai ngini pet na ke ketien ke jong play ngan puli ia ke siti ke jong wap support kalenong ke ba siti ke benengkong ki koren kalau nong ke bekat lai, tapi puli ke dekat ke bekat lai ke ong. Kumta ke yaisa ke jinget ke jingkerman bat ke jingit kini lai. Pej wong segenik tian. Henry ke bekam kong san na kini kalau ke jingit. Terkadang ngasih begini tian ne. Baka bekong san ke ke jing ship ke jing start. Ke bekong san ke ban shong ki jang try. Bat ka bakong san tam na kini ka Bible ka ong ka bakam kong san na kini kadai ka jing iit ka jomplay. Na kita kadang nga kwa nga nikai ka ni biang mentagasngi bat ngan peni fi kambon teligid khot. Ki biya day bat kani ka ketien ka bawa absul polo ang ka bakong san na kini long ka jing iit ka jomplay. Hau perkat bahaya kata. Nai ong ngala jupule gane ngala tip gane phila jukran gane nai ong kumta ngakwa mentagasngi ba pinda perkat bahaya gane ba kabakong santam kabawap supol ubu hangne ang Bible kadai kajingin hatok along shishane em kumta ba kajingit kadai kabakong santam hagani kajingim jingi bangi shakri blayla ni bangi yaat ni kajingim Siya nga nong ifiya nga nga por. Ngaro nga la puli nga Bible, nga la siyam, nga la kren. Baka bakong san aga jing ima bangi siya kriplay ka day.
bangin sngot ho ban ngam jeleo haga jing et ke joblay kata kadai kabangala ban ong ndanda ka weipat kanongrim haga ni ka pateng jingim ta balada ngim sngot ho ia kata ngindang poi syaga jaka ka basir bat ka bampat shngain lani ka bampat scam haga jingi dai jingi baru play nga peni fi ni ba wa so pol bu kuran ni ka nong ka khat lai jong ki karin kadan khat lai te ligi khat u ong haga khat shwaban la pi pule ni ka bible ka si jingi ka lanong ka khat lai la pin pule shwaba un ai ka lanong ka khat lai ka dan ko ka paragraph ni jrong ka bu tho ka jing e but uong kum ni uong ngapen iya pi ia kalenti ka ba khamba penban fi ula kran ni gijing ai gi jong blai ka lanong ka khat ar ye gijing ai jong men si ma khoi bagi de gi badan kam aga jing shakri blai ndala dep ukren shapang ka jing don ring ka mon badan ka jing ai jong blai ya ka jing shakri ka jong kinong yalam henry ndala dep ikini baro ukren pat ya kani ka wai uang ngapen I hapi ya kalenti kabakamba bat usong hagad khat kabakhat lai kal nong bakhat lai ya tu bangalapen I uang ke jinget ke jingkermen bar ke jinget kini lai rei kabakongsan kede ke jinget kabamut kabakamba ka jing shakri blai kabakamba kede bangidan ya gaban ngam jeleo hage jinget ke jong blai hadu bu kren ni ngal nong bakhat lai bro ko wei gijing e bandau la kren ni gani wong min bang adang kena nga kren kum kena nga sngo kum kena bat nga perkhat kum kena ndre minta bang larang ba nga ino itu ki jong kena ka ba pen pau ba ka jing e ka jong blai la da pi sngo tho e ga jing e ka dei ka jing rang ba ha ga jing la man se bat bahai ka ta ga bang kren na mar ka ni ga dei ka bang kwa bakanda rung siga don won chopi ka jinglang rangba ha ka jinglang men sim kam shong e agarta brio wat la garta brio don kam re kam da shong e angta kam dan seniority ha ka jing shakri blai re ka shong ha ka ta ka jing shisha ba ka jinglong rangba ba ha ka jing it ka jong blai ka dai ka jinglang men sim ka ba jrong tam la nyau haga bible brok we baka jing iet kadai ka nongrim ka bakong santam ka badan kam tam ngan puli fina ga bible ba wat u jisu haba ukren ni gani la singan wan rai gani ba pindup shai pi de pi puli ga gospel ka jung yohanes pi yo ina gani ga lanong ka bakhat lai la pi puli nang ni haba u jisu ukren ni gi sanran u ong kum ni haga de khat ka balai fu sao Yohanes khat lai khat balai pasal lai pesan wang ka hukum ka batamai nga ai hapi fi ibun sen ngi krani ka hukum mi ka hukum mi ka hukum bat ngi kwa ban pniang biang itu ka hukum ka jong Moses ka nga kwa nga nong fi da perkhat bahai ni ka bang kren namar sa da perkhat ba ma fi kai ka hukum ka ba ka bible ka kwa ngi bangin kren fi da fi pule bahai ka tin ka jong play ujisu ang ka hukum ka batamai nga ai hapi mdi syu ko berim mdi gitu ko beniat namar ke beniat ke khmat namar ke khmat mdi syu ko to ka hukum ke batamai ka ujisu ai ka dei wang bapinia i paralog hi kumbangaru ngala i fi bapinia i paralog hi da kane penio tip baro bapilong ki senran jangala da pidan ke jing i paralog hi pi wang ka hukum ke batamai uan ra ai ke ka jing i bali wan ra ai ka jing i tip namar kadan ka por ngap angan pen i fi kadan ka por hakaba la akapor bo jisu dang dan ngi ka pertei la persyang ban peniap ni ayo la persyang ban ya le yu uban wa la ban pen bakla yu uban ban mo ban job yu udah ki kentien bagi brio ki keren bat ngan pen i fi ya gane balai bau jisu angka hukum ke betamai nga ayo shepi ban kita ka degi jing e
Naman na pipuli ga gospel ga jong Matthias ko nang ba ar ka khot ga life sa ta ter nginde ye puli ka ongkum ne ti haba ki Farisi kila yo snow ba ula pendu nia ya kisadusi kila ya lumlang Wei uriu saite ubanaki khnang banten jo yu ulakali. Kunong ikai kanu ka hukum ka bakraw naga hukum. Fi kini kidi kinong ikai niam kiwan ringkat bat ki sadusi bat ki farisi nang tade sabat kinong isai an. Lada pipet bahang niam ngakwangan itu fi ki farisi bat ki sadusi kim je de jingmot kita laga jong ka jing soto laga jong ka jing kim de jingmot laga jing shale leki shon. Penban namar bagi kwa ban pen mo ban ya le persya yo Jesus Christ ki ya dei jing mot ang ne tang na kadaw bagi kwa ban ya le yo Jesus ya dei la kay dei kata ka le jing long ko bapinyo I wala do ini ngiro mi dei de bro angon mi dei ya shun tang ba na kadaw ba unong shun jo ki de jo ti bro angon ki lang lang tang na kadaw ban ya hit yu te unong shun pet ba yo pi sngot ho iga tan nai le kom ta da pi pet yang ne uni uri sai din mikila shong committee din mikila rem nang te na jingli shibang jingmi pat o jisu wang ha jingmi pat mdan shu jing shong kurem ji pen shong kurem ngi long ki angel mdan bala shu ban keren ni ta ki mi biang nang ni ki shong meeting param ki saka edeng ni le tu mi uni plidar ba khams ngustat umi uni ulai chu jisu u angala yo ka jingkeli ka babiangan keli u namar hang ni lada open ram ga hukum lada open ken but ukuran persya ga hukum te hang tate ngila balan tambao yo wan ni plidar kuli wang kunong hikai ga no ga hukum ga bakraw ka banaga hukum kunong hikai ka no ga hukum ga bakraw ka banaga hukum ngas ngot nat ingane bau jisu klem sange wat tang shi second ru ban jubab bat u abet shat u ong bai gne u jisu tu ulai thu u ong men it u try bo blay jame daga donot jame baro daga men sim jame baro daga jingmut jame baro kani ken kalong hukum ka ba ningkong bat ka ba kraw ka ba aru kalong kataken men it u paramarjan jame kumbe ladi hagini baro ar ki hukum la sedien ya hukum baro badigi nang tholupa Pio yang ne bau jisu uan ra ang ne ia ketu ketien bo angka hukum ke bat mai nga AFE. Nagi keli kan ko hukum ke bakam krau uan ra na ketu keju ko hukum ke bagi keran maki tambah ke hukum ke bawan ra ka dai ban ie yo try u bau blay jengi. Daga donot baro daga mensim jengi baro daga jingmot baro. Ban ie ke paramarjan mo ban ie ia uparamarjan kumbai alade. Wang habaro ar kini ki hukum las din ni ko hukum baro kabomot ban it yo blay ban it yo brio kadai ka wain na ki hukum ki betmai ki bangi tip bet baladangi ngam jelio hagani ge jing it yo blay ban it shisha yo blay ban it shisha ki para brio mdan kam hukum ngani thui fi nginom le ke ru ka ban pen ke namar ka jing it kadai maka ka bakrautam haga jing shakri play Padai ni kita daw nga kwa ngan peni fiang ni ba ngalapet ba na Bible ba ngan ong biang sisisin ngila hikai palat ya Gabriel ya ki weipat ki Donkam ngiklam hikai ya ke jing hikai ki Donkam fitip kene ke jing e ka mga kran ni fi mana ngi kadai ka bangi dai banda sngot ho bangi dai banda ngam jele ho po joka ngayo I ngani ga wai bakidan ki brio ki bakhlam da sngot ho e ngani ga jing e nda haba ki yang ban kran na ne ki yang ban shakri yo play pin sngot ho yo brio u badan ga jing e jo play but pin da sngot ho yo brio bom dan jing e kata ka dai ga bang kwa bang an ong fi ngani ga por ki brio ki badan ga jing e ga jo play pitang shong pila sngot ho ki tang shukran pila shai But naki jingle jonki but naki action jonki pin sngot ho bagi ni brio ki day ki baton ki jing e job play.
Fi lapen men sao ye gane ke jing shakri blay. De tang namar bangi klem hikai ki brio bakin ngam jeleo haga jing e chong blay. La hikai ki brio bakin wat ye ke bor. La hikai ki brio bakin wat ye ke ban paunam. La hikai ki brio bakin ye wat ye ke spa. La hikai ki brio kumno bakin nang ban yaj ha kita ki jing ai jo men se ma ki ye thol pa ha kita ngam pen her dor ye kata de ke ban kam ha jing shakri blay. Tang bakin mau ka ba kong san hi kam de kita ka ba kong san ke dei ka jing et ke jong blay. Ladangi pentrai kami ki jing ai ki jong blay shabana ke jing et ngila bakla. Ladangi mut ban penen kami ke bor ke bo blay ai ngi ladangim pentrai kama po jong put usam jong ke jing et ke jong blay kan poi shaba bakla. Ladaki gift ki jong men se ma khoi lani ki jing ai jong men se ma khoi ki operate au brio shabana ke jing et kan poi ke bakla. Fitebam ke de ke jing et ke ba dai au brio na ke jing sarang. Pitip de jing et ke ba dai au brio na ke jing ko abram. Pitip de jing et ke ba dai au brio na ke jing long jing ko brai baro. Ke jing et ke de ke ba krau palat aga Bible. U brio u bayai de jing et ngani thu ifi u khamlait na chibon ke jing. Udan authority udan ke ikhtiar. Ulah baniya ke ni ke perthai brio bujak. Andai ngila bakla hikai ki brio bangem ju kham hikai shu igane ngila kham hikai ki waipat. The day na kita kadao nga duwai mina ka sngi bao blay un kar kui fi. Baka ni ka bang kren ifi mina ka sngi kan day ka ban pin kan mau biang ifi. Fi yu ina ka Bible. Banga bu ang ne baka ka bakong santam ka day bangin ngam jiliw ha ka jing it ka jaw blay. Ngan pin iya fi na ka Bible ka shiti ka jong Paul sige ng Ephesus. Lesi ka day ka way na ki bakta palat i ka jing im jong hadian banga yo i ka ni ka dukhan. Ephesus kalanong ka basaw. Ngam tangganin regi dan buon teli tang ba kini ki banga pen pi ngani ko por tang ni puli na galanang ko balai jong ke shiti shige Ephesus ka ba wasul Paul tho na ga khat ka khat sau ter kani ngala jukran tang ba ngakwangan ban shiban ni gani na mga yo iba gani ga ga don kam palat ha ga jing sngot ho jungi habangi shakri yo play pen kan puli Ephesus ko nang balai ka khat ka khat sau pe ka ongum ne Namar kan ite nga pendam me lagi khosio kupana bala jer ka tengi ki kurbaro abneng mer ka khanda o bauna ay figar bakum ka taga jinkan rais pa ka buram jong uba an pen klanya pibar ka bor da umen sim jong u hau priyo ba shapa bau Chris un shong daga jinget iki do no jong pi knang ba bala pen su tien bat bala pen shong nong rim ha ga jing ien pinlong gi baklan ban shempang lembat gi riu khoit baro ka ga jingjalan ka lenter ka jingjaliu ba ka jingjrong But ban tip ye ke jing it ke jong Chris ke ba palat ye ke jing tip ba kumta on yo pendap ye pi baro shadow ke jing dap u blay baro na pi pek ba ni ke jing tho ke jong apsel pol wang ba un ai pi ke ba kum ke jing kan res pa ke puram jo u ba on pen klan ye pi de ke bor bat ke bor da men sim jo u how brio ba shpo wong kum no Wong bau Krisun chong daga jingai ki no jopi habala pensu thiet pi haga jingi fi la da khlem pen ngam jelew yingi haga jingi ki jo blay kamut ka nongrim jingi ka dang dei ka bas ir kata kata dan sipon ni ki bre ki ba khlem mat ki jingi ki jo blay bat ki ba khlem tre ban ngam jelew ki jingi jo blay Kanwan ke jing tlot ke jing shakri play. Kanwan ke jing le ifi ke jing yai lan ti ke jong pi baru play. Ba pinom la yang la da pi klem ngam jelio ke jing e. Pitim nem la dangan keren bet le le ke ni ke khot ni wong. Knang ba bala pen su thiet ba bala pen shong nong rim ke jing e kamot ke jing e ke de nong rim. Wong ngin long ki ba klan ban shempang lem ke ru khoi bro ke e ke jing jalan ke lenter ke jing jelio bat ke jing jerong. Baban tip ke jing in ke jong Chris ko palad ke jing tip fitim nem kane ke tin ni la dang kran ba la da uprio u khlam ngam jeleo ha ke jing in ban u khlam yang ha ga nong rim jong ke jing in ke jong play unum dan jing snotho unum dan jing shampang yaki eki eru ki bakin jamin se ma ke jing
Namar kani ke khot ni kong pin long ki bakhlain ban champang lembat ki riu khoi baro ke ai ke jing jalan ke ter ke jing jali ke jing jalong jong ke jing e ke job lai la da pin pet ba ke ai ke dau ba ki apostle kilong effective la dangan keren ke impact jong ke jing shakri ke ta ke jing ta jong ke jing shakri jong ki kada kraw ha ke pertaya do mata sni ke not ke dau ba ki apostle ki knya ka tu ya la ke jong ke jing imban sayap kum ki mata na ke bentau Jesus Christ ke dau Tarai ba ujisu o aipisai ki. Tarai ba ujisu o bless ki da ki eki ba kanjado. Tarai ba ujisu o bo iki ki jinkia. Ne tarai ba ujisu o penlong iki ki kerdan ki ba kamalor. Ki jing shikri. Hato gade ka tab ki sacrifice la dela ni ki kinyai la dia ban IT do ba ki na yap kum ki mata. La fiyet ba kam dan ro yam kata. Kajing not jong ki ban sha ia kijing pen kordet aga tu kopar. Ia kajing sha ban ben kajing sha le ben kajing pen shitom ben hadu bagina yap. Kadau baro kadai. Kila ngam jelio. Aga jing e jong play. Sngo si ban ong menta kibobon kibangi syakri. Tang na kadau bagi thut bat no kim tre legisang show. Tang na kadau bagami kajing e ayeng kim la shaban duai. Tang nagadao baki poi aga jaka ka ba mesngo tho chingmat. Mitra shuban shakriyo play. Nga kwa ba pinda tau bahai ka taktian mga kren. Bala da piklem ngam jilio ga jing e jong play. Pidon shabar naga nongrim ka baskam. Tang nagadao jong ki e. Pilapin e no what yo play ro. Nama ba piklem da e. Pika jing e. Kadai maka ka babat yo prio. Bapin sngo tho e ga jing jilio ga lantar ga jing jalan. Pada ke jing jelong, jong ke jing e jong play. Kadai ke jing rang ba. Beriu balangam jelio hang ni ke jing e jong play. Ngak kwa nganong fi. Ulong beriu balak man shania. Shang nganong fi play trust yano. Shania na marba fi minat. Haka kamu play pat shania tang kita. Shania tang na marba fi dan ki jing ai ki jing la bapin le ye pat shania kita. Kabau play ushania nda habau la yo EP. Bapila ngam jelio ke jing e jong play. Yau tau beriu la ni kata ka beriu. Beriu nom tiang ban shania ke bakraw ke. Pet la da pipuli ke ne mong ini ya chikmat. Da pipuli ke ni ke shiti ke jong kinong Ephesus. Kalau nong ke balai la ngala puli mentan. Ke keren sipa ke jingam jelio ke jing e jong play. Fi ika peteng ke la nong ke besau. Bawas tu pol de beriu bakraw. Ke peteng ke ni la nong ke besau. Utho agal nong besau khat wei ter utho igini kitien wang ula thung igi wei banong ya apostol igi wei ginong thulu pa igi wei ginong thu khana lani ginong lap igi nong sharai igi nong kai ya ka ban punjana igi riu kho igi jingtra igi jing sekretien blai igi ban te igi mer kres na fi puli igi ne bro khaw wang nginum long ki khna ndre bangi nong rang ba bahar ter na fi puli na ga khat ka ba khna banum islam gan puli na khat ka ba khat sa wang ne na ubaga met barok kawai bala penwan dur biang bala penyadai lang da kawai pakawai ga khat ga ai kan bakum ga jing tre ga jing thau ga biang jong kawai pakawai ga benta ka pensan ni ka ga met ye ga ban te yala de ha ka jing e fi ila da pikran bet shisen kran u blai u sei ga ni sant ligi jing shakri apa ga balang bakin hikai ye ki brio baki day ban day yala de haka jing eat ke job play
Haga jing shisha blay sayangi. Mengidai ban training ke brio, ban hikai ke brio. Bagi ban ngam jelio, haga jing e jom blay ban yai haga jing e. Ka jing bom e. Kawan ra, ia ka jing bom map. Bat ka jing bom map, ka peliranti ke mensem paman. Pinyo i, balay pimla ban map ke brio. Kadawa day pa piklam yai haga jing e. Ngayo iya ka nega way ka jing shisha. Kidan ki iki bijah haga jing im. Ki baka wan now blay. Tamakin mawe ka nega way. Kadang kepor ka bau blay punya khalat lok yo Abraham bal yo Lot. Nama kita laga jong jing temu kita laga jong jing khat. Bat kita khalat senan bak. Ulat sejan Sodom. Wa Abraham ukiyo seneng. Bat ki klame kan do so. And na pipet pan kapoy kepor balak kidnap yo Lot dakinong suan. O Abraham daw tip la kidnap yo pun Craig ikan huan sipay ba ulet ele na kam taulat kamon kam dei baki khlat baki shon wi khlat tang na magadaw bakadan ka jingkhat ka jong play kabadan na la ka jong ndaki poye ga problem pi yo iki klam yo bonot wa Abraham ulet cha udwai na kam taulat onum hab aga ding apa ka Sodom at Gomorrah fi ngakwa ba pinio e ka tagador Teng dan kibri ba ongkom ne. Lesingan keren baik umang sayos ngau. Piru pimpat ya biang gi ongkom ta. Piru pi syakri yo blay pimpat ya long. Namar pidang pa ya prate. Hinga kuangan ong fi ni kapor. Kidan buon chat gi rukom ya pa ya pra. Kidan ki bau blay penlong ba pihap ban pendap ge jingkhat jong blay pihap ban ikhla. Upol ba Barnabas ki ikhlan. Walay sung thu baklay kata. Upol bat Barnabas kibriu ki baladap ong sendan daw mensim bakhoy. Hagi kamu apostol nang bakhalay. Ong sendan daw mensim penkerpang ngay Upol bat Barnabas sa kata kamu ka bangalakhat iki. Lapha iki kita tray sisay kamu play. Rega poy ka por ba kay khlat no ka jing shikri. Lamar kadan laga jong rukom snot khu ik kamu play. Tendin na pipet ba pagilay klan Upol ujit no yo Silas o Barnabas ujit yo Marcus. Bara pagilet chika kam ka jomplay ka dan ka por ka ba Upol utoshi ti yo ay ko play yo Barnabas. Fi nga kwa ngan ong fi Upol dan laga jing shikri o Apollos dan laga jong jing shikri. Tungin tip yo gane bangi day pan tip. Habangi ong bangi ni iet kamut mun si syong lam brum brokhat ki balang brokhat ki kan mau ngidan laga jong ka calling ngidan au jong track aga jing ya mare. Bat ngakwa bangin pendep lau jong track ko bau play lai. Bat ka bakhat do ngin si syong lang abdeng. Bangin yo ka bainong no try. Fi inga pen iya gane ba. Lada kadan ka jing ikhlat. Kanam de bendan ke jing bu not. Kanam bendan ke jing iet ke jong play. Namar pa pim long te. Pihap ban pendap ke jing khat play. Tapi sengot ho ke calling ke jong play ya chkhmat. Tamo le ya chkhmat ren ka ber ke bitterness bat ke jing thang. Na kwa pin bait pin map ke bre baro. Tongan pen i fi gane. Agane ke por. Fi kat kum na gane ke Bible. Ubleu ai kini ki santali ki jing shikri. Tangga wai ka bau bleu kwa. Baka ni ka leadership. Kadeban yalam ki bangay. Baki numlong kena. Re bakin san. Mdade tang ki jing hikai. Re bakin san. Haka jing iet ka jong play. Ngakwa baka ni ka katian. Kan rong shapi. Baba pi shikri yo play. Tungin dan ka jing iet. Yo play. Tangindan kajing iet, kabakraw yo play. Kajing iet para banget, kajing iet iki syakri ki jong try. Manginum ikadaw kti, manginum ikran ben para mangi. Manginum kran persya ino. Lalang idang ya, kran persya kabon ngiklam sengot ho, iya kanong rim jong kajing iet jong play.
Nginum kedau keti weu le ada katu weu klem le weu klem le. Nginum ya pengsan nginum ya penram. Ngin pen ibe je gajing sishana keti ngi jom play da gajing ye. Ngayo iye ngene haga Bible bau play u ong kumne. Tangine pule Siti kebenengkong kejong Yanes kalenang kebalai. Nganda pude ngene namar wala da fila jiyo sengaun re nganda pude. Naga dekat kebakat saw ka ongi kini kiktian. Wang ngitip bangilalaj siliang naga jingiap sega jingim. Na bangi iye yiki para bangi. Jar ubam iye udang sa hagata ke jingiap. Hau perkat bahaya kene. Jar ubam iye udang sa hagata ke jingiap. Henry uba iye ulalaj siliang. Ngan pulis e gawai ke siti ke bau ong nang ni na jui. Yanes ke beningkong kalau nang ke besau. Ngan pulis na ke dekat ke ba pra. Tangi ni pulis kong. Uta ubam iet itu yo blay na bau blay ulang ke jing e. Uta ubam iet itu yo blay kalau so simple lah dengan penan kam lagi ketian kumta. Ketika besuk kadu kata-kataban perkat ya kan. Ba ubam iet hi umpat itu yo blay. Na bau blay ulang ke jing e. Lada pempat iet hi. Pempat itu yo blay. Tak ada bohong Yohanes ni bohong mga. Lalu bidang dom itu, bidang keren seni itu, bidang bunut itu, tapi maaf itu, nang tadi bidang bat kedua, bat kekeren persiapan ini no. Kemudian lalu pikir empat iya ji, empat maaf. Kemudian empat itu iya boleh. Nama boleh long kecingin. Pipet bahaya boleh dia berdap lagi kecingin. Maaf si maaf yang ikan upah jarsen. Nama bau iya. Udan lupa nong rimban iya. Terkadang seorang yang tanya ke kitab Jeremia nang balai puai la pin pulih dekat balai ni kat no bong. Ngala iya je fira ke jing iya ke babam cukup. Kemudian ke jing iya jom lagi dia babam cukup. Dia hantar ngakuangan pen iya fi bau bompat iya itu yo play. Lada pimpat iya je pimpat itu, lada pimpat itu pin yo jing sania lang no. Ngasya yo i breu duai ki wat ki bopli ki kwa ban yo ke bor ki kwa ban play ban kam ki kwa bo play un ai hakika jing sikri ke bahe nang ta ban mo ban de roi ban yo ino yo ke jing pen im ki breu nang ta duai ke ta shajing ke ta pan ke ta rei klem yo i bakan ja ngasya ong barobor ke ne aga jing pule Bible juga. Barobor wat juklet ya gani nong rem la da pikwa bani aj baru play. Ublay do pej aga jing biang aga jing duna jong pi. Ublay uat ya kata ka bakong santam aga jing im jong priyo. Bat utip baga bakong santam kadebe tang ka jing e. Pi ngala ju pule bon sen ne ga gospel ga jong Yohanes kal nong ka ba arpway. Kadai ka way na kilunong. Kibang ayo i kabalong ka jingi kai kabak krau palat ya ka jing syakri play. Namar na pipet ya ka ni ka lanang ka ba arpo way ka di ka por ka bagi senran kidan ha ka jing ele. Jing artatian. Ka jing paidian. Ka jing jingay na play ngan siya onam tam. Dedu ba na paidian ray ki jingay na play. Ujisu ulay wadiki. Tau di turay. Ulit wat ikini ke priyo. Petrus, Yohanes, Jacob ikini baro. Wala da kim itu shuyu na jangai. Udang pertai ki. Ong ku ki samla phi yo jing don jing ba me yong em. Ong paniar ke jar sekalian kaman. Pinyo. Pipuli na ke Bible nda pa ki paniar. Ki yo shibun ki doha.
Yohanes pertayo Petros wang Petros udah try plan. Mas sentip iga tahu Petros orang ko aso. Baru kila buju sulapan kreba. Kudia aku pun nang tade kia bam. Ndala dep ngachat keren ini kan keren biang sasisen. Uji su kuli o Petros ado laisen wang ko siman kon jong jona. Mekham ie mame inga bani kini. O Petros su jubam o ang metip bangai ie jeme uyet ho wang besai gelang berat juga. Uang pat ke bar sen ko simanu kun jona me ie jenga uyet ho wang hoi ko trai me metip bangai ie jeme uyet ho wang abi gelang berat juga. Nang tahu wang kumne sasisen aga balai wang me ie jenga Petros ngausi na bau keli ke balai sen me ie jenga uyet ho ko trai metip iki ibro metip bangai ie jeme. Ngakwang anong fi uji suang pesai gelang berat juga. Ngachat kerana ini berbuat. Tapi, yo priang ini ketian, ya begini. Maka jing iet kedai kan orang, jing iet kedai ke bakongsan, jing iet kedai ke bawa pelewat. Uang yo Petros laisin ukuli me iet yang baru Petros ujuba baru laisin bawa iet sisa yo play. Baru laisin uai kilang berat. Balai kan ngisi tom banduai bania mawan siong no kamne. Balai ngi pensitom banwat ikilang beran. Don nilai ki be khon ban penroi ia kata jing syakri dak ilanti brio. Don ki betiang ru ia kilang berat lajang bayo kimi na jing sang lajang. Nang ta dan ki bersang dak kita ki jing hikai ban puli kita ki church growth kita ki jing mau bani hikai kita ba kumno bangin la bani i kita ki jing roi jong ke balang. Ngas ngau lengo ya gani bangi klemlet gani ganong rem. Bau jisu uong yo Petros. Laisen me iya jenga bar Petros wit wong ta me teblo di ki me te banga iya jeme. Habaro laisen bu jisu ai lupai gelang berat yo Petros. Fi kapapen pau ba hadu nadu utu ko poradu menta. Ublei unum ai kilang berat kamat iya ki brio. Hakano kono jing syakri. Ladak itu kinong ilam. Ki kelempat ngam jeleo haga jing iet ke jokulis. Balai pitem namar unong ilam ubam dan jing iet yo play. Unlendet igelang berat. Unum syania aku magita ginong ilam. Namar kin salendet igelang berat nakawan ke jing iet. Henry Petros ulamat iga jing iet unum iet igelang berat. Upol lamat iga jing iet unum iet igelang berat. Fi uji suklem ingi ula IT laga jong jing yam nam ta jongi nama diu nong ablang berat ubah jerong tam. Bal la dapi kwa banyo iga jing roi haga jing syakuri. Come in, yo play. Naka dono jobi paro. Bapinsi yu ibo play unsa shania ifi. Iki jing ai ki jong play ki mensim ki bakorat tangi ya le de lenti brio. Persang ban pen ki ya ke jing syakri de lenti ki babon ba. Ki lenti brio. Tenteng dan ki ba persang ban rak de kini de kita na bar nang ni tai ban pen roi. Tangi nom le kom ta. Ubawalam mi ki brio shi ke jing sang de mangi de play. Madu de play bersani angi ki mensim ki bakodor. Batong inda le ba ki. Dah ke bengidan ke jing iet ke shisha yo play. Nganget kalalong jingger ku ni ke jing hikai dengan tuai no akini ke por. Nam ta jofi. Ku try nga aingo eme nam ta ni ke jing hikai ke bakodor ban ngadanget scam ru ku pa. Bagani ke banga hikai ye ki barot lightly ke jing start. Shang ki kejat ke jame. Bat pan ngam jelio ke jing iet jame.
nganget kin tribe kini gede kabakongsan kide gibakongsan tama ke Jingim bat ngatuaya playman ai buar gini ke brio bakin sngot ho gini ke jing shisha haka kateng ke baton bor tam ke jong chisung tuai amen beramen to blain kur khui pi ko blai